ka education cell jong ka Mawkyrwat People Development Association kalapio ban plie ya ka coaching class na ka banta ki Samla Wad Kam jong ka South West Kasil district ha ka jelang ha ka baw menteri jong ka tanat PHC jong ka sarkar jalaw baderu amalia jong ka Mawkyrwat konsensi uba renik tan lingdo tongkar ulalong ukongsan habakran ha ka jelang ukongsan ulakran sha ki Samla ba ka jingsedang jong ka ne ka coaching class kolong kumnu ban peni bat ban yalam iki bakin nang Wad Kam Wad Jam lani bakin nang ban pun khre ban yele iki exam bat bakin job iki jingle ki ba per Jikutu, bakani kasel, kadai bandon, ki dedicated staff, ki ban yok ban shop, ki ba kam tip ba, kumno ban nang ban apply online, ki ba tip ba, ya kadai kam pathai komputer, barwak jing tip na kalak pathai, ban yok jing tip, ya ka jing don yuki kam ki balak hakalak, omdei ta kadai district jomi, handre ka state ki ban kuwai, haki department ko Mawphor ka state jomi. But kam ta pero hakari India ba bayar ka jungi kiba bon ki kam kido la kalom ba ka staff selection commission nero ba kiwi ki commission hakaba ka sarkar India ka don ban perbanai ki kam ki balai kalom ka ban kam hadu kata bandon ka wei ka sel ka ban yaram ki khon samla jungi ka dong ka thai but na community ba na ai mesin ya ka education cell ka Mpda bakin le tikna ya kani ngidon ban kersan kino ki kam ngidon ban ai ki kersan ya kani kesel ban ki kemit nanti bakari kesel kanla ban syakri shisha ya ki khon samla jo kadong kathai